Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rajaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai maj haka porship ho bajem step hashulong tura bat cleariat. Kilai tili kikin hoon seng mahalang ki bikin thop ki Nyotrep Youth Council ki Jaintia National Council ba ka Federation of Ribhoi People haka khat pratrik uleber arja pusaw kila pha ka jing tho shumintri rangba ka jila konra ki sangma ban panjing pinshai kumnu ka sarkar kan perking ya ki jingrung lat lan jagi poiwer shaki jaka ki ba mahap hapo ka schedule area hadi ma ka sarkar India kla penlong a ya ki Citizenship Amendment Act arja khat khandai bat pinmi ru dangshen ya ka rule jong ka ne ka an Hagajing kran mekila pas hai kubor uba roy kupas sinram ubri president jeng HYC ulaong bakajing bamdon kaan ke baperkheng ye jing rung lat lan jeng break banabar kan bu jing ma ya ke jela bro kowe pal hakajuk por ulaong bekini ke laitli ki seng mahalang kila dawa ya ke sarkar ban pintre kamno mardor ya ke inline permit bat bandawaru ya ke sarkar preng bakan pelai ya ke jela Meghalaya bro kowe na ke Citizenship Amendment Act nilai syong perkat Baidai bat kini ki kawai ki mat ki bakata kham tambe yang ikum kajat penril nilai iba ka khatwai trik u mentau benai ka Ministry of Home Affairs jong ka sarkar India kila penmi ya ki rules jong ka Citizenship Amendment rules araja arkusam akabala penbana ba pentri kamno ya ki kendon jong ka CEE arja khat khandai apo kari India hi brokoi Hoy kita gisnem arja khat khandai hadin balami ka Citizenship Amendment Act jong snem arja khat khandai na kalian dipat ba nong shong snong jong kajela jong kari India hi brokoi harengkat bat ngi kum kiseng halang untuk opor ngi la yemi pat ba bandawa ba ya kani ka an ka batmu ban pelong nong shong snong ya kita gijat dunriu ki basyak ta lani ki basyak banben nama beki day na kanu ka kanja niam bakalong kanyam Hindu Sikh Parsi Kristian ni gini gelai teli kiri ka Bangladesh ka Pakistan ba Afghanistan ka sarkar India ka thumu ban pen step ya ka proses na ka banta ban pelong yaki kum kita ginong shong snong go pura jong kari India agisnam aja khat khandai na kaliang gajongi rengkat baki we kiseng balang baki pai ba nong shong snong jong jelahi ngilami pai ba ban persya ya kani kaan ban hadir kata na kaliang jong ka sarkar India kalawan ra itu kendon go boong ba ya kani ga CEE aja khat khandai on nom pentri kam ha ki tribal areas lani ha ki jaka ki ba betip kum kita ki jaka ki ba hap hapo jong ka schedule ka bangi ngi don ha kani ga jala ka jongi hot ngilaban ong bale si lembag kani ga jingya ki jong pat ba lembag jing simkya jong ki nomi khmat ba jong ka sarkar India kalala ban wan ra ya ta ka kendon bahkan ni ka CEE kanom trikam ha kini ki tribal areas lani ki jaka ki bahap pok schedule ne nakaliang ka jongi kum ki kunun sambalang ki bayi don hadin mengilai syong perkat ngilai yu iru ya ka jingkran jong menteri rangba jong ka sarkar jela ka jongi ha kini ki sngi ki buladap hakapor baka Ministry of Home Affairs ka penmi ya kani ya ki rules haka khatwai trik jong matau benai kading ki kentin ki ba mauhi ulakren wong ba omborok kuwi ka jela ka jongi kalat na kajing pentri kami kani kaan ngimdai ban klet badang don ki jaka khamtam e angnia po normal shilong kiba lat kiba lat na kajing pentri kami kani kaan jong arja khat kendai kaumut ba kibri ki bosong basa hakani ka normal shilong area ka mangiong kila ban apply ka citizenship lomba kani ka Citizenship Amendment Act jong snem arja khat kendai tikum ki sembhalang ki basmukhya ki bangilaris ya kani isu nakapor sa kapor kumangi ong mangi de gajat benri berepat kala datang di ki hajar di pho hajar kum kini gajat beri ki yo ya kala ban apply ke citizenship lamba kini ki jaka ki bedon ang ni po normal shilong area kanja ayu yang ni kum gajat benri ngimla banlen baka sarkar jela hadu menta kamdon ya kanu gajingkhen pi gajingkli ko beningkong kumangi ha benkli ka sarkar jela kalong hatu pidon jingkhen ne am ka numut kibriu ki basong basa hapo kani ka area ka bala khot kum ka normal shilong hatu ka sarkar jela ka don jingkhen ni am kat nungut na ginong shong ki basong hang ni hapo normal shilong kila ban apply ka citizenship lamba kani ka an ti ka jingkwa ka jongi na kaliang jongi ka HYC ka
Jantia National Council ukum juru naka ko kalong bangin tho ngila ban kre ya jing tho ka bangin submit manda ka si ka office ng chief minister da ka babu ya ki artli ki jing dawan kabanin kong kalong hoy ngi so comment ba ka state ya ka jala ka jong ngila pelat na ka perview la ne da ka jing pentri kam ya ka ni si ya aja khat nai ngim so kon pat namar bakhlem pelat pura namun ba umdei na ka jala umdei bala pelat pura ya ka jala bro kowe tingi so ban kentu ya ka sorkar bahkan ja ayu lada katu kan ningut lane katu hajar ngut ki basyong hang ni hapo ka normal sulong area ki apply ya ka citizenship ngiyo i ka jing ong jong chief minister bon ong ba kinong syok snong jo ka jala lane ki seng bhalang kim dei bantir ba ngi ka sarkar India ka pentri kam ka rikaan hanre umla apat bana assurance singi ba onom don wat uweiru ubrio lane ka weiru ka brio ka ban apply ka citizenship lembah ni ka jaka ka balat na ka jing pentri kam ka si Kala da jaba don uwei lani arngut lani syajar lani shipo hajar ngut ki ba pentri kam lani ki ba apply ka citizenship lengba kani ka normal shillong area ki ba syong basa po normal shillong area ka ka sinjam ka ba sarkar jalakan shim ka baar ka mengikwa on bu jingkeli ya ka sarkar Meghalaya ka long hatu ba ka sarkar Meghalaya ka don em ya ka jinglum jingtip ka nungut ki don ki briu ki ba syong basa hang ni po normal shillong area kana ba ya kata ka jingtip ka ba maki ki lum kinyo bu nakabenta kipor ki bon sawan lesi la dadon kinu gibreu ki bam hapo jong kani ka an arja khat nai bong ba unu breu bawan shwa jong arja khat sa ula ban apply ya ka citizenship lomba ka CE arja khat nai ya tu ka sarkar jela ka don ni ami kata ka jingteu bayo ubreu bawan tang menin bawan men singi u apply ya ka citizenship lomba ka jingshong hakini ki normal shillong area lani hakini ki jaka kanja ayu kan kata ni kanom kata yangi kam tambe ka jala ka babun de kire pat kumi kum ka jat benri ki pat ba garu but ka ba ngikwa ban bu kini giding kentir ki ba mi hin au chief minister jong iba ka jingma ka ba up na ka spill over effect ko ka jingma ka ba up na kibriu ki ban apply ka citizenship lemba ka jala asam ho yang ni jala ka jong ki nomyo ban apply naman ngibun ka tribal areas Dekan sa ayu pat lada ka don kata kajing apply na kiwi ki jalan. Lada kita gibri ki rong sang ni ka jala ka jongi. Kung mangilong himenta ngilong lungkut ngimdon kinu ki an ki ban regulate lani ki ban khanglat ya kajing rong jingmi jong ki brio ki manabar ka jala ka jongi. Kajing dawa ka jongi na du islam ki balale kalong ban pentri kam ya KLP. Jen ladang idon ya KLP kani kajing nginom sungtir. Bala dodon makna gi apply makna na Assam gi apply makna na West Bengal na nenang nunong nuru ngim don jingting na mala dagini gi beri kimut ban rung sya kani ka jala ka jong ngintip ngila ban regulate ya kata ka jing rung jong ki na ka jing ban ka jing ma ka ba up yangi kum ka jala yangi kum ka jat ban pa ka long ba wal onda kini gi beri kila yo citizenship let's say na West Bengal let's say na ko Assam kin sawan pat ban rung kani ka jala ka jong hatu kum ka jala ngila long ni em ki ba ki bala biang ye ki an ki kanun ban yada ya kata ka jingrong kertep jong ki beriu hak ni ka jala ka jong ni nakalian jong ni kum ke choice ba rangkap ni perlo lu ni la ya kawin ki jing dawa ka jong ni sinang ni hakmat perlong ba ka jala hi bro koi ka dem bede ka tribal areas onom de shu bandon kata ka normal shillong area ka ba kaumut bala dadon kum gini ki jat an on exam on exam de ka tribal areas on pelat ka normal shillong area di Qatar pandai gawe na kijingnya syong perkat ki jongi ka bangin sa dawa ba ka desa council ka bendon buat habro kowe ndai ben on bandala ka normal silong bendon buat tang sabar tang ka normal silong area ti ngi nakaliang jongi ngi saya syong perkat kumnu banyak dengan kam ringi ngi labu jingmun banang ni sakmat ngimbu ka jing dawa ngal try ngi layo i kijing kren jong ki babun hiru ba ki kwa ba kani ka normal silong area ka de ban ha po ka jurisdiction to ka council tele sina kali ang jong iru ki license ki bayadon lang ni ngin sabu ko ni kijang dawa ka sarkar le si ka bansawan ba ki de ban pelat ye ni kentin ban ong bandon ka normal silong area mereka tribal areas jong ka des jong ka jelahi ka de ban de bro 4% ka jelah mengali adi sisa kumangia ngi kren ngi la e khatlang ki perlok jong ni ki dan po garwes bakin ya don betalang dari neki daw ki bom lakiat ki kepsim lala ban ya don haka nika jingi kren ka jongi ndai na marpat bangide ki seng ki ba pet ya ka ba ka miat jong kan nyotrap ya mentahi ngi concentrate ya tang ya ka jaka ki bahab ka si ba chan tehel skim pakla ban kren ni ki jaka ki bahab apok garus samar ki porok ki jongi ki bodon na gitu ki jaka maki ki khamtep khambaya ka jing baki ki kendu
ti kum ki seng ki bapet ya ka ba ka mia jong pai ba jong ka briu nyu trep ni long concern ya kan ni ka jaka ka jong ni ka badan hang ya po shlo so a ka long kumju nama ki om bonum trikam ki ni normal areas dan si kan ni ka si iro ka ka way na kejeng persang penwanra yang an benong trikam ni po normal sulong area di halor kata kanong remba na kalian kajongi ngilabu ya kata kajing penpau mat ka sorkar ba ka sorkar ka di benlum jing tip ya kini gibri ke badan hang dia po normal sulong kumun bagi beri belasa de kisnam ke belalai de si kandon kajing tip ka baar kalong ba na kata kadaw bangi kum kiseng ni persya ya kasi ba kamde benwanra ban exam tangi ki tribal areas de ben exam ya ta state ibro kawai di nak kalian juga sengin suhun ya kata kajing wanra kumapiong kala lesi kandai kajing persang bala da wanra ya ki an nang ni sakmat dru kin le hi kumjo tila da wanra ya ka LP kuban ong menteri kam tang hi tribal areas kanom trikam hapok di normal silong area kandai ke kebangin nom laban pedian nomar bangingit hi borok koi kumbo ong ucet minister baka state kajongi kadai 99.999% tribal kaumut 4% kadai ke tribal area tinggi ni kuaru Baik kinu ki anti menteri kami yang kejala kejongi kini benlong baik full exemption kau buat badai menteri kami hak kejala berkue kinom lah ben pediang ikum kini kejai anti menteri kami tang haki tribal area sonom menteri kami ke normal shillong area ndre ngitip pat berlembah kini diberi bahasa bahasa normal shillong area kilapan ketak pat ya ka ya ki tribal areas berkue ki bedana kejala kejongi kajing ma ka bami kadai ka ban samiru kandai na kajingrung jom kita gibri ki balik sikin sayo e citizenship na ki wei pat ke celang teladang im don no kloi ya ka an kum ka ILP kamut kan bu jing ma yang i kum ke celah pat ka jat pendri wi berkoi di kita ki atli ki bang ibu Ahmad jong ka sorkar jela lang bau chief minister nomi ka bangila dawa ba ka sorkar jela kadai ban penbor ya ka sorkar kami ka baningkong bakadai banwanra full exemption komut badai ban exam ya ka jala mekalia hiborok we klam da pelat batang itai jaka ibadon ang niya po normal sulong baka baar kajing nawana ka sorkar jala kolong ka sorkar jala kadai ban shime ka kli ban penting kana ba ka sorkar pedeng kadai ban aya ka LP knang ban yada ya kadai ka jengrung jong ki brio pat ki bale si lembah kadai ka ansi lembah ki an NRC ba kiwi ki an ban penteri kam khamtam ya ka hapok ka jala asam kinom kata yang ni hadin hapon na kumba kalong hi la da jai hapo asam ngi i ba asam ki wanra di ki policy bo fair ki ba pelong ki brio le si banwat ya kata kajaka bakin let banwat ya ka kamai gaji la ne banlong ru mungkin nong shong bo pura kinom yo ban let ha Manipur kinom lo yo ban let Arunachal kinom yo ban let ha Nagaland ha Mizoram mereka celah ka jongi pat ka bomdon ya ka an ka bu jingma tingi ngi so bandawan ka sorkar celah baka dai ban penteri kam la dai ban penbor ya ka sorkar India baka dai ban penteri kam ya ka LP ti ya kani ka jingthwa ngin ai mentang kasi Ahmad ha chief minister jongi ban bu ikini gi jengdawa bat ngingit skam ba ka sorkar celah kan shimkhya ne kam ku mangila ap na du usnam arja khatnai ngila penbor ya sorkar ban warra ya ka resolution adu kini gisngi ngidang ya yele himan penbor ya ka sorkar bakadai menteri kam ya KLP naman nginget batang KLP ka balak banyada ya kani jingrung kathap jong kini gibri namba ti kita gidi ki jingrai ki bangile shimrai apeng lai tli seng yang bangila shong yang kejingalang bat ngilai rai banang ni Ahmad mangi ka HYC ka GMC baka CORP ngin ya trailang ki babun ki isu ki bakta mat yong ya kari baka chat pendri ko jong